Kani-kani ka All India Radio Shillong ka khubaran puli phi di merinong ganti walang. Kimat ki bakong san jong ka khubor mta ka step. Pliu sembut menteri ka Meghalaya uba preston ten song ya ka khadop ni ka jaka rung jaka mi ha umling Ribhoi district ya ka bala angnut laslemba. Ha Assam nrup sangut ki erang ki banaki kin huan ba pher kila wan pendam yala di minnin ka sngi ha khamat jong menteri rang ba ka Assam usar banand Sonowal. Yashimantau Menteri Rambadu Kari Narendra Modi haka dorbar Indo-Japan Samvat min kasngi lingba ka video conference. Bat pendapat ba MLA ka mau kerwat constituency uba renek dan lingdo tongkar ye ki scheme ki ba pher jong ka sarkar ban pentri kam haka ka constituency. Ki khubor ki babnya. Ha Meghalaya sembut menteri rang ba ka jela ba preston ten song ula play ka khardop ni ka jaka rung jaka mi ha umling Ribhoi district ya ka bala angnut laslemba ka sarkar kala penut point nyau not klur tingka na ka banta ka ka khardop ka bantri kam kum kala banyo akhmi bnya iki brio ki barung sha ka jela ka badai ru ka jingdawa ni ki seng bhalang ki ba bon bat ki seng san pathai ba pher usembut menteri rang ba ha ka jingkren jong ula pentip ba ka sarkar kan sa penmi shushu eki ba kum kita ki khardop ha keleng ke jela uong ba shen an play ha rata chera jente hills bat ha bajing doba garo hills ha kini ki kindiat bna ki benwan ha Assam ka sarkar kala yo ya ka jingjop ka ba khrau ha kalenti jing perchang jong ka ban penlong ya ka jela ka balat na ki kam pentrim minnin kasngi ndu pusangut ki erang ki bana ki ken huan ki atiar ki ba pher kilawan pendemira di hakhamat menteri rang ba ka Assam usar banand Sonowal khat phrangut na pedeng jungki ki khot jong ka United Liberation Front of Assam Independent bakan thupru ya unong yelam ubakamila de ku deputy commander in chief Udristi Rajkova ba sawai pat ude unong yelam jong ka kan huan People's Democratic Council of Karbi Longri uong Teron Kidonru salaipu arngut ki khot jong ka United People's Revolutionary Front bat khalaingut nakakanhon Dimasa National Liberation Army kibalawan pendam wat minnin kasngi khmat jong menteri rang ba ka Assam usar banand Sonowal menteri rang ba ula pediang smobhai ki da ka ba ong ba ka roi ka par kan amla ban kiu shaprang lada amdan ka jingsuk ula bandap shushu da ka ba ong ba nginam la ban yo ya ka jingim ka ba kemen lada ngipun ya ka jingeshun ka jing isi bat ka jing bitar halaman sim ula kentu ya baro ki baya ya kalenti ka belam sha ka jingi umsnam ban eno iki kam sniu bat wan chakmat ha kalenti jong ka jingsuk khnang baki longyeng longsem bat ka imlang sa lang kan kieu irat bat krishan ha ka batay ya keri ban penpau ya ka jingtri kam ha ka bashay MLA ka mau kerwat constituency uba renek tan lingdot tongkhar ula pli perdaya ka lama ka badan ki keteng jong barok ki skim sarkar bat iki week wiki project ha ka balapan pauru ya ka pisa balamang na ka bantagi jai skim ba pher kum ka special rural works program SRWP ka chief minister special rural development fund CMSRDF Intensive Arts and Cultural Development Program IACDP Development of Traditional Folk Music DTFM Barka Intensive Sports and Youth Development Program ISYDP Ubarenek dan ula pelat pisai ki scheme Kibaan pentre hamau kerwat Southwest Khasi Hills District kebalakot R.Iwe hinyau kulur tingka lapan pendapat baik kita ki scheme haka jingelang kabla penlong haka office trekam jong keseng HSPDP Ha Meghalaya ka jing penya ya ka tari ka ktaban penher ya keling sun na ka ni ka direct flight na Delhi sa Shillong kala sedang trekam nadu minnin kasngi menteri ka tanah transport jang sarkar Meghalaya uba sniau bhalang dhar ula syong ha ka ling sun flyback na Delhi bat hiar ha ka ling sun umroi ka flyback kala hete ba ka sarkar Meghalaya ban penya ya ka jing penher ling sun na Delhi sa Shillong bat Shillong sa Delhi kaladon ka jingilang ka badet ha ka lingsun umroi minnin kasngi bad ha ka jingkran jo menteri sneu bhalang dhar uloong ba ka long ka eki ka bansa kan mau namarba lala ban penurlong ya ka jing angnot jing kipat ba banyo ya ka direct flight na Shillong sa Delhi bana Delhi sa Shillong ulai thuru ba ka te ka lingsun kan her arsin stayaw na umroi sa Delhi ya ka baan sedang pentrekam nadu ka sautri ukalalingkot ar hajar ar huwe
Ka sorkar jela ka don ka jingkremen baka flyback kan sala ban penbiang ya ka lek kawan ka baman la kasngi hapring ka umroi ba Delhi andala jur ka jingdawa. Chief Executive Officer CEO jong ka flyback Captain Srinivas Rao pentip bagi la penbiang ya ka lingsun ka badan nyau pusan teli kisit. Kani ka khubor kawan shapi nak All India Radio Shillong. Lai tili kijing blin bangi baro ngide ban bot perking banyada bat ban lai na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat kumut. Penjingai iwe na iwe pan. Habay don lang hajo. Sait bahaya kikti bat beta bahaya kakmat bat le e kita bonsin. Tung ini trelang bani le persya ya kijing pang COVID-19. Kani ka All India Radio Shillong kabawan lam sapi ko khubor. Menteri Rama ka Manipur Enbiren Singh lapli ka spiritual circuit ha Manipur ha ka scheme Swadesh Darshan. Lapli ka ha ka jingilang ka bala penya da kata jengok kai perthai ha Imphal min gasngi. Lakan thu be sankli ki jaka mani blay ha ka spiritual circuit ka ba long ka Shri Govinda Ji Temple, Shri Bijoy Govinda Ji Temple, Shri Gopinath Temple, Shri Bangshi Bodhan Temple but Shri Kaina Temple. Ya bara sankli ki temple lapan bena bat pen phu pen phing hapo jong ka scheme Swadesh Darshan ka badai ka scheme balapan mi da ka tanat jengok kai perthai bat ka balakot kumba san phulai klur tingka. Menteri khana ka sarkar India ba pet ya ka tanat jengok kai perthai Prahlad Patel ula budin ni ka tari ka ta jong ka prasad scheme bat ka Swadesh Darshan scheme ka balapan tre ha ka jila Manipur ula don lang ha ka program play perda ya ka spiritual circuit ya ka balapan tre hapo jong ka Swadesh Darshan scheme. Menteri Rambadu Gri Narendra Modi menen kasi ulo ong ba kiri ki baran ki imlang salang ka bayar ka jingmut jiperkan ki baran ru ki jingsin sharpat ba ka ba khoi ba suba ki long ki ba bedor ban sedang ki no ki jat kam ki ba thamai haba ai jingkran ling ba ka video conference ha ka dorbar Indo Japan Samvat Menteri Rambadu ulo ong ba ki jingkran phli jingmut halor ka jingkin tiwe ka roi ka par ha ka perthai baro ka wei kanam la ban long kam satya tang ha padeng ki jing persyang jong kat tu ka ningun ula banjur bakal long ka badan kam ban kampanyar susu iki butre kam ki badon ya ka nongrim ka ban yarap kentiu ya ka jing embrio ka sarkar India kala batha iki nongre banjiet ya ka tarik ya ka ba an sabeteng biang ya ki jing kren ba ka sarkar ha ka siti bela phasha ki seng nongre ba pher Joint Secretary Nagatanat ki kam rep kam riang Vivek Agarwal ula kentu ki nong rep ban wan sya kami jing ekren kanang ba an la ban wengi ki nu ki jing e ki ba ki kendu uang ba ka sarkar India ka prasyang ya baro ki lat banyo penbiang ki mat jing dawa balabu akhmat da ki kinhun nong rep bar ka sarkar ka bu jing mudru barabor ban penyo jing mentoy ki Kajinyo jingkot na ka klam COVID-19 ha India ka lakiyo sya ka kandai pusan point sun line na ka shispa mentah Menen kesngi pelat arpusan hajar mut kibriu kilalat nyok yang jingpang corona ongko khubor na katanat ka bakhmi ika koi kya shushu ka khubor ka pentip baka jingyo jingkot na ka COVID-19 ha India tat hadu nen kesngi kalakiu pelat khandai pun riu lak hendriu hajar mut kibriu kibadang don yuk yang jingpang mentahari India kilong tang lai point not ar na ka sisba kidan kumba lai lak lai hajar mut kibriu hakalengari kibadang shitom na ka COVID-19 kari India kadi ka wei ni kiri ha ka parthai ka baduna ba ka jingya briu na ka khlam ha Meghalaya kidan sanur ki briu ki bidang shiyo thamai o khanyang jingpang corona menen kasngi bad ha ka jo kapor hinyo fu armut ki wei pat kilayo ka jingkot ka bala penkiu ya ka jingyo jingkot jing ki briu ha kani ka jela sya ka khat ar hajar hendrus pa khandai fu armut Director jong ka Health Services upentip bagi kes ki bethamai menen kasngi ki dena East Khasi Hills Laingot West Garo Hills District iwe bat sa iwe pat na Ribhoi District kaptu ni ka khubor kala kot bakalawan shpi na All India Radio Shillong sngob haban apat mentasai ka program ka banbon